balai ngasat penmi ya kan ka video ke jonga na kapor sekapor banyak deh nabata jongka sanyi masima balai nga penmi ya kan ka video ke jonga na kapor sekapor banga yakren lengba ka YouTube ka jonga ban Christian ya ka Voice of the People Party kibabun ngamong kibabun don kiba kato kanengut kiba ngewit habanga kren syapang ka Voice of the People Party kiba ngewit kiba wadong kiba watpoi kini kibriu nganut ban kern banong hagan ka por kalong kimdon ka jingkit kli na banta ka ribat ka jaj benriu kini kiba sat kern tomet yanga banga penmi ya ki video hagaban yadai bat ka Voice of the People Party nganut ban keren hagan ka por ka ba menta kalong kini kibriu kimdon ka jingkit kli na banta ka ribat ka jaj benriu kimdon ka jing perkat na banta ka pateng ka jongki enjoy one day one night tang kata ka memory ka jongki kadai ka 2GB omba kadai ka 4GB omba kadai ka 5GB omba kadai ka 8GB kumta ter namar kimpat kot ia kawan perkat na banta ka imlang ka salang ka sensar ka kadar hapo jeni ka jala ka jongi te balai nga penmi ya gani ka jingkran ka jonga ban yarap lane ban kentiu ya ka Voice of the People Party ngaong yapi om don nang yalam kum iba arden hapo jong ka jala ka jongi om don nang yalam kiba IT yala ka met bat ka mensim kum iba arden milar ba saimoy bat ka jingkli ka jonga ya ki we ki ar ki MLA kat nongut na preng jong pi la sha lathi na banta ka ribat ka jaj benriu bat kat nongut na preng jong kibala pen sitom yala de na banta ka ribat ka jaj benriu ngange skam bun na preng jong pilong tang kita ki basu pekai hapreng ka jingele bun na pedeng pi pilong kita ginong rkhiram pilong kita ginong rkhiben namanta jong ki baduk ki batoi ki rangli ki juki te nga kwa ban ai ka jubab hangne kalong balai nga rahem ka mensim ban syakri ya ka Voice of the People Party nga tip ba deitang ha ka Voice of the People Party ba kadon kata ka jingkhut ka jingsuba ka jingbom no siliang khamat lah ka bhakam bhajam lah ka tungjam lah ka bha kiskim kiba pher kini kita ingong yapi habanga ngapet ya iba arden kano ka mensim ka junga ka kata bat kano hateng ngasnyo kumban jaw ki umat namar ba kum ine inoyalam ngim nom lap hai rem fast and last om don noyalam kum bayalam iba arden habanga pet yaki video jong iba arden hagi por munsua katno kajing yaki kajing sha kajing ya tenjubor bat kita ki bor ki bahalor iba arden isya bom isya sho isya jingit na benta jongi ki babun ki balang bat dei tang uneken utau klur jong kari ubatan san haman laki jaka lada ka Voice of the People Party ka yo ban bat hakabor hangta kini ki baro kinsa jatat lut namar ba nga iba like satang haka Voice of the People Party ka bala ban pendon kam hok la hakano ka benta bat don na pedeng jongi kita ki ingkong shalang mat ki suri kusni ulang brot ki ba wan ya ka ban serli serpai ya ka ban serput serpai wat ya ka jemut ka jing perkat ka jengiru ban penbit pinang tang ya ka ban penbit
Pinang tange ka ban thau pisa. Pim nang pat ban thau na mata ka ri bat ka jaj benriu. Dei tang ka voice of the people party. Ka ba nganut banong. Ka ba kwa ka ba terang sisa. Da du ka dadut bat ka mensim. Ban yalam. Ya ka ni ka ri bat ka jaj benriu ka jonga bat ka jongpi. Ka jingketu ka jonga. Ya ki wepat. Ki badang artatin. Na benta ka voice of the people party. Ki badang kenrandin. Ha ka ban yadai bat ka voice of the people party. Mi no. Na ki jaka. Ki ba mapi pidon. Lada pi don sya. Kata ka jing kit kli na benta ka ribat ka jaj menriu. Na benta ki kun bat ki keti ki jong pi. Parari ngong ya pi. Kathma ka jongi mentang ong ya pi. Kathma persya ya ka bamsap. Don ki nongelam ki ba terang ki ba kuat jisya. Ban pen pernai ya ka ni ka ri bat ka jaj benriu ka jonga bat ka jong pi. Balai ngitan ya ki. Balai ngiring ya ki. Balai ngin penram ya ki. Balai nginam kersan ya ki. Balai ngimnom ailat ya ki ngong ya pi. Henreng ong ya pi parari. Lat na iba arden milar basai moy. Ladangan lejwat hasa telak ka perteru. Kumai ngamnom lap haka jingim ka jonga. Dei tang mai iba sya ya ka sngi uslap basya ka kisya ki thar na mata ka ri bat ka jaj benriu. Kum gineken kita ki nongelam. Ki nongelam. Ba ki ong kita ki riu slur. Ki riu kendu. Ki briu len lade. Na mata ka ri bat ka jaj benriu. Te kibabun ki ong yang une imat ula buat pra. Une imat ula bit politik. Hoj ngala bit politik, hoj ngala buat pra. Kata ka diga jawab ka junga. Namar ba balai haki por mensuang ong yepi ngam nom kwa syu ban kata ya kita ki benta namar sibun ki video ngala depkarnya kita ki benta ong yepi. Henry menta na du baka voice of the people party ka mensim ka jonga kam ngam nom la ban sya marwai ban kun halade ngong yepi ngahap ban penmi ka ka bang ngadon hapo juga mensim ka jonga. Balai nga kersan ya ka voice of the people party ngadei ubriu ubusyong basa hapo kasi. Bat ngadon kata ka jingit yala kari bat ka jaj benriu bat dei tang haka voice of the people party ki bat don bentalem bat ka voice of the people party dei tang maki nganut banong haka negapor ki ba ichisha yala kari bat ka jaj benriu. Kumba ngam nom klet ban bamja. Kumba ngam nom klet ban dium. Kumba ngadi yak mit bat step. Kumba ngabam yak ja mit bat step. Kumta nga kenmau yak voice of the people party. Kumta ngan perto yak voice of the people party. Na marba kita kibale ka nam ka babha. Ngihap hiru ban ai kata ka jingero. Omdon politik, omdon san hima shima habayak banpai bat kano ka party light satang haka voice of the people party. Parari ngong nyapi. Ka jela Meghalaya ka jonga bat ka jongpi ka pen kenmau nga. Compare bat bat ka Sodom Gomera. Compare bat ka ni ka Sodom bat Gomera ngong yepi. To mi no na kita ki aka ki jing artatin ki ba pepidon ban kersan ya ka voice of the people yo lese ngong yepi yo lese ki sin gasni ya ka jela Meghalaya jini on penlong kum ka Sodom bat Gomera. Te kumta parari ngin ai ka ketigamon bat ka ketigadang ha kene ke MDC ka ba mentaru nawar ba
kumbanga ong lat satang haka Voice of the People Party ngimpat lap ki leader ki ban yang scam na banta karibat kajandriu nga kerpat biang yapi ngan request biang yapi parari kun jong kabri u hunyau trap mi na ki ying ki sem ki jong pi mi na ki jaka tre ki jaka ta ki jong pi ban pensai pajba ban ya perthu pajba ya kan ke shop jong ka Voice of the People Party bagin ya penlum penlang bagin ya rai ka we ka jingmot bat ka jing perkat ngin penjob bet ya ka Voice of the People Party maki ngin ailat yaki bakin yo ban sensyar hapo jong kaneka jela ka jong abat ka jopi ditangkat neki video ko jong kan ka por ka bamata kuble shibon